Kabenta kaba nginjakran hakani ka jing hikai jong amanta ka singalong kumno ngin le banlong positive what hapdang jong ki jing ki bang ikentu haka jing im jungi kaba manlakaski khobla ye phi ki parlok ki be ije ki jonga manga ngade remingson bamon bar sachisen kapteng so bhai pi shapo jong gane ka channel jungi langba jong gane ka jing hikai kaba thamai kaba ngawan raj phi menta ka sing ngan ye thoi phi parlok e jenga toshim ya ga jing im kumne ngan batai phi hakor kom balong simple bha kaba suk bha baphin sngau tho namar kata to skam bha banyo ya ka jing shai te hangni parlok e jenga hashwa bangin poi shaka phang padang an batai shwai phi kendet phang jong kata ka law of karma kamde phang jong kata ka jinget ne ke jing bom nge jong phi kamde ka banga hikai phang jong ka niam henry ka kam ka bangi le ha ka jing im jongi malakas ka e ka ne ka karma ka definition ka ongkum ne kum ka definition lani ka jing batai la ong ba ka karma ka long kata ka bainong jong ka nu ka kam ka bangi tre la bha ne snu kan wan phai ha ka jing im jongi at some point in the future la da omanta henry Hakawegaski. The Newton third law of motion kabatay kumno to every action there is equal and opposite reaction. Kani ka law of karma kabatay ba ki ba hapo jong ka universe ka trekam da ka jingle bat ka daw. Then parang ki ong cause and effect. Balay uslap uhap ka don ka daw. Balay ukhi ujumay ka don ka daw. Balay nga fail ka don ka daw. Balay nga pass ka don ka daw. Balay nga shitom kadon kadaw balay nga kot kadon kadaw. Positive actions are believed to lead to positive outcomes while negative action may result in negative consequences. Ka aka kababha kabangile kababha kan wan phai ha ka jim jangi pat ka aka kabasnu kabangile ka jing snu kan wan phai ha ka jim jangi haba ka jing ka wan ha ka jim jangi kinu ki jing just name it kinu ki jing kila bande ki jing ki bangi kendo hayeng lani shabar but haba kita ki jing ki wan ha ka jim jong pi yat lengba lani fi kendo ya kita ki jing but haba pila dep lani pila light na kita ki jing klet ya ka but tubu ya ka shikendong but to shimi ka kumne ka wei ka nong ka karma ngala dep ngala ma de ka it's over bu ya ka shikendong ai bakan pumpum ai bakan sarang katu ngala dep bu ya ka shikendong katu ka jing ngala kendo ya ka klet na ya ka bu na ya ka shikendong lada fidang sngau shem jing ban sngau thoi ka ni banta ngan persang biang ban simplify de ka ni banta to shimi ka kumne shubo menta lada fi deposit ya ka pisa hapo jong ka bang but phi ya ka kham slam to ya tho enga kan jia ayu ya ka to ka pisa jong phi ka ba phila bo hapo jong ka bang hoj ka dor jong ka to ka pisa jong phi kan sakyu ktin english ka ong the value of the money will goes up henry hakawe pat kalyang lada fi shim loan lani lada fi shim ram na shubo fi shim na po jong ka bang bat menta hadin ba phila daban shim ya kata ram lani ya kata loan phim shim lapan phai lani phila klet ya kata pisa ba phila shim bat phim shim lapan phai lani siu ya ka kham slam to jubab biang yanga kanjia ayu ya kata pisa ka jompi hoj ka dor jong kata pisa ka ba pi haban siu kan sakiu ktin english ka ong the cost of the money will goes up namar kata ka bangala shim na ka porthe kat bal long ka bala ngade ban pen phai pat ya ka henry te ka dor ka banga haban siu ka nang kiu kat ba nang mi ki si ki porta hadu pangamla shu ban siu ya ka bat ka pisa ka bangala ai ka porthe ai bakan wan suki namar kata kanang slam ban wan kata ka dor leni ka value jongka kanang kiu namar kata ka ka babha ka bangala pelum nang ka porthe ai bakan wan suki namar lada kamwan mentah kan mau baka dor jongka kanang kiu namar ka babha tam kanang up yapi the best is yet to come namar kata wat khoslai ai ba kita ka jingsuk ta ka jingban kinwan hadin ha ka jim jungi henry ya benta tongin matlut ya kata ka jinge lani ya kata ka nong lani kata ka karma ka banga haban siu tu ai bakan wan menta kloy kanang ba ngalapan pendap kloy ya kata ka ram ka banga haban siu syaka perthai namar kata haganu ko por haba phi kendo ya kata ka jinge ha ka jim jompi lani haba phi yai lengba jong kinu ke jinge ha ka jim jompi tu shim ya ka kum ka nong jong kata ka jingle ka jongi hi kata kanang kloy kata kanang ba bat nga nang long shu ubat light luit ha ka jim ka jonga
too much wa ya ka jing mentah ka babhatam kan sawan haka jing ka jompi shubab mentah zada file ya ki kam ki babha mentah bat phim yo ya ki nong ki ba wan phai shaka jing jompi wanam khoslai tu nang yai beteng man le ya kita ki kam ki babha kalong ko bapi pelang ya ka pisah jong pi hapo jong ka bang bat haka we ka sing kata ka jing suk ka bapila pelang kata ka pisah ka bapila pelang hapo jong ka bang kan sawan phai pat haka jing ka jong pi haka ba phim shem la khmi lenti henry kan wan phai haka jing ka jong pi namar kata tu kan mau ko ki perlok ki bi ke jong ka ka kam ka bang le menta ka ka kam ka ba phi le menta om dan bayoi lemni ka perthai lemne ki parlok jompi lemne ki bahayeng hasam jompi lemne kita ki beij ki bathon jompi ki batip chpang jong kata kam ka baphile henry ka jingim kan ainong yangi kat bakum kata ka jingle ka jongi ka jingim kam jule arsap ka ka bangile ya ka tangiyo ladangi thung ya usok thang ni yo ro ya usok thang bat ladangi thung ladangi bet ya uso ubathyang ni yo ro ya uso ubathyang kamla ban long ba ladangin thung da uso ngang ngin yo da uso bathiang haga jim jungi dalile ruem ladangi bam ladangi di ngile poho ngile sngo bha manta kapurthe kamla ban tip phile ayu kapurthe ka shio I ya ka ek ba phile shabar henry ka jim kan ainong I phi kat ba kum ka jingle ka jong phi hi akan ma hoki por ki ba ngadang ret hak por exam te kat ba ngadang pulekot nga perkhat kata por ani perlo jangar upulekot uturu upulekot bar hakum kata kapor kalip kan san ga light om tang haying jung henry baro ka vacation hakum kata kapor ngadap daga jingmen namar balai namar om tang manga ubado ban pulekot baro ka vacation ka do ban pulekot nga perkhat ba om tang manga marwe badu nong henry baro ka vacation henry dan hakum kata kapor kiba penme da ka lantern da ka touchlight ban pulekot kiba shim advantage ya kata ka jinglip jong ka light kiba shim kabu ya kata ka ek ba baro ka we ka shnong kadu da ka ba pulikot marwe but ka result jong ki ka long ka ba bahapat kata ka long concept na maka jingim kam ainong ni phi ke ek ba ki we ki le henry ka jingim ka ainong ni phi kat ba kum ka jingle ka jong phi hi kata ka long ka law of karma angai sem baphele yo na kan ka jihi ka junga manta kasi ngin second do ipi hak vepat ki video tat hadu ka to por haswa bangan pungkut ya kan ka video junga manta kasi ngan ong biang ya ka ju ka kentin ka ba ngaju ong man lagi por im ya kata ka jing im to le ya kata ka kam ba phinlong kan nuksa ka babha nak manta jong ki we ngin second do ipi hak vepat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe